Khublei shibun ïa phi ki nongpeit baroh. Mynta ngin wanrah sha phi ïa ka film Titanic, kaba la pyllait paidbah ha u snem 1997, kaba dei kawei na ki film kaba itynnad bad ïaid ïa u bha ha kito ki por, bad kaba la ïoh khur ruh ïa shibun ki Oscar Award. Ïa kane ka film Titanic la direct da u James Cameron bad la act da u Leonardo DiCaprio kum u tyngshop bad ka Kate Winslet kum ka puron. Khlem da pynslem bad shim ïa ka por jong phi, to ngin ïa phai noh sha ka phang pdeng jong kane ka film. Mar syn sdang ka film, ngi ïohi ïa ki briew ryngkat bad ki tiar ki tar jong ki, kiba ngam shapoh duriaw ban wad ïa u mawlynnai uba kyrteng u Heart of Ocean hapoh kawei ka jahaj kaba la tip kyrteng kum ka Titanic, kaba la ngam ha ka 15 tarik u April 1912. Ha kane ka jingwad jong ki, ki la lap ïa shibun tylli ki tiar bad lap ruh ïa kawei ka synduk kaba kham phylla. Baroh ki la ïakmen ban ïohi ïa kane ka synduk bad ki la kwah ruh ban tip ba don aïu hapoh jong ka. Hadien ba ki la plie ïa kane ka synduk, ki la lap pynban tang da ki ñiut bad ki la shem ruh ïa kawei ka diary. U nongïalam jong kane ka kynhun leh research u la sngewsih ban lap ba ym don ei ei. Kumta u la phah pynkhuid ïa kane ka diary bad ynda la pynkhuid, la lap pynban ïa kawei ka dur jong kawei ka thei bhabriew kaba deng ïa u maw kordor uba ki la wad la slem. Hadien ngi ïohi sa ïa kawei ka tymmen kaba kyrteng ka Rose Dawson. Katba ka dang shna ïa ki khiew syntiew, ka la ïohsngew ïa ka news hapoh TV ba ka kynhun jong ki nongwad maw kordor ki la lap ïa kawei ka dur kaba u Jack u la draw na ka bynta jong ka. Woodward ka la phone ïa kine ki briew bad ka la kylli ïa ki la ki la ïoh ne em ïa u Heart of Ocean uba dei u maw kordor. Hynrei ki la jubab ba ki khlem ïoh bad ki la kylli ïa ka Rose ba phi dei mano, bad ka Rose ka la ïathuh ba dei ma ka kaba don ha kato ka dur. Kumta ki la phah wan ïa ka bad ka Rose mar syn poi nyngkong eh ka la leit ban peit shuwa ïa ka dur la jong kaba u Jack u la draw ïa ka. Shuh shuh u kapten u la pyni ruh ïa ki tiar ki tar ba u la ïoh napoh ka Titanic bad ki la pyni ruh ïa kawei ka ïit. Bad ka Rose tang mar ïohi ïa ka, ka la kynmaw ïa ki por barim baroh. Bad dei hangne ba la pyni ïa ka flashback jong kane ka film. Bad la ïohi ïa ka Rose, ka kmie jong ka bad u samla jong ka uba kyrteng u Carl. Kine ki dei ki briew ba riewspah bha. La ïohi ruh da ki hajar ngut ki briew ki la wan ban peitkai ïa ka Titanic, kaba ha ki ka long kum ka jingphohsniew ban ïoh shong. Hynrei na ka bynta jong ka Rose pat, ka Titanic ka long kum ka ïing byndi. Ha kane ka lieng ki don haduh lai tylli ki class. Ka first class ka dei ka jaka ba la pynkhreh kyrpang tang ïa kiba riewspah. Ka second class tang ïa kiba kham biang. Bad ïa ka third class pat ka dei ka jong kiba duk kiba raitoi. Hangne ngi ïohi ïa u Jack katba u dang ïalehkai khalai bad ki paralok na ka bynta ban ïoh tiket hapoh ka Titanic. Bad ha ka jingbahbok u la jop ïa kane ka tiket bad u Jack ryngkat ki paralok ki la ïoh ban shong ha ka Titanic. Ka Rose ka dei ka samla kaba sngewtynnat bha ïa ki jingdraw. La lum ka la lang ïa ki jingdraw ban buh bha. Bad u Carl u la ong ïa ka ba kine ki jingdraw ki long kiba itynnad. Hynrei kim lah pat ban itynnad ban ïa phi. La ïohi ruh ïa u kapten ba ïeng bad u heh shipai bad u la phah pynstet ïa ka lieng khnang ba kin poi kloi sha New York. La ïohi ruh ïa ki briew kiba riewspah kiba phong da ki jaiñ kiba rem dor katba ki dang shong dih sha bad leh sngewbha. Hynrei haba phai pat sha ka Rose, kam sngewtynnad ïa kine kiei kiei baroh. Bad kam sngewtynnad ruh ïa u Carl namar u long uba sarong, uba ka kmie jong ka ka pynbor ban ïathoh. Kumno re kumno, ka Rose ha ka jingsngewdom namar ka la thait ïa ka jingim la jong, ka la phet nangta da ka jingjaw ummat, ka la mareh sha khmat ka jahaj ban leit noh ïap noh. Hynrei u Jack u la ïohi ïa ka bad u la ong, lada phi noh, nga ruh ngan noh ban pynlait im ïa phi. Ka jingim ka dei kaba kordor, wat pynleh noh ïa ka. Ka Rose ka la ngeit ïa ka jingkren jong u Jack bad ka la ai ïa ka kti jong ka ha u Jack. Ynda ka mut ban kiew, hynrei ha ka jingbakla ïuh ka la jan hap bad ka la lynñiar. U Jack katba don la ka bor u la ïaleh ban tan ïa ka bad hadien ba ka la lait ki la or ha madan. Namar ka jinglynñiar ka Rose, pulit ki la wan poi kumjuh ruh u Carl bad ki la ïohi ba u Jack u thiah hajrong jong ka Rose. Haba ïohi ïa kane, u Carl u la tharai ba u Jack u mut ban leh sniew ïa ka. Kumta u la phah kem ïa u. Hynrei ka Rose ka la kem ktien bad ka ïathuh ba katba ka dang peit kai ka la bakla bad jan hap shapoh. Hynrei u Jack u la ïarap ïa ka. Ki pulit ki la ong ïa u Carl ba katne u Jack u la leh ïa ka kam shlur, u la dei ban ïoh ïa ka khusnam. U Carl u la ai 20 tyngka ïa u Jack. Hynrei ka Rose ka la kem ktien, katne u la ïarap bad pyllait ïa ka jingim jong nga, me ai tang 20 tyngka. Ka mut ka jingim jong nga ka shong dor tang 20 tyngka. Kumta u Carl ban lait ha ka jingjah burom u la tyrwa ïa u Jack ba un wan bam ja miet lashai ka sngi lang bad ki. Kum lashai mynstep, la ïohi ba ka Rose ka la ïakynduh biang ïa u Jack bad ki la ïakren ïakhana. Bad ka Rose ka la kylli ïa u Jack ba u dei nangno bad u mut ban trei aïu ha New York. U Jack u la jubab u dei tang u nongïaid wir, hangno hangno ba biang ka bam hangta un sah. Ha kti jong u ka don ruh kawei ka kot jingdraw bad ka Rose ka la pan ban peit kai. Haba ka la plied ka la ïohi ïa ki jingdraw kiba itynnad. U Jack ruh u la ïathuh ba ha Paris bun ki kynthei ki ju sngewtynnad ban phah draw ha u. Kane ka dei ka art bad nga dei u artist, u la ong. Ka por ka la ïaid ba ka la dei sa ka por janmiet ba u Jack u hap ban leit bam. La ïohi ïa u Jack ba u la riam style bad poi ha ka jaka jong kiba heh ba haiñ. Haba ki la shong bam, u Carl u la kren beiñ bad ñiewpoh ïa u Jack ha khmat jong kiba bun. Hynrei u Jack um sngew ei ei bad u la ong, mynshuwa nga don tang ha surok, hynrei mynta ngi ïashong lang bad phi. Kane ka jingim ka lah ban kylla ha kano kano ka por. Namar kata, ngi dei ban kmen beit lada ngi long kumno kumno ruh. Baroh ki la sngewtynnat ïa ka jingkren jong u. Hynrei tang ka kmie jong ka Rose kam sngewtynnat ïa u. Bad la pynlong ïa u Jack ba un leit noh, bad hashwa ba un leit, u la ai kawei ka kot ha ka Rose, kaba la thoh ba kan wan ïakynduh ïa u ha ka por 9 baje. Ka Rose ka la leit ban ïakynduh ïa u. Bad u Jack u la ong ba ngam sngewtynnat ban ïashong ïabam bad kiba riewspah, namar ngam ïahap kyrdan. Bad baroh arngut ki la leit sha third class. Hangta ki la shad ïakmen bad ïadih ïabam. Bad katba ki dang ïakmen ïashad sngewbha, u nongbud jong u Carl u la ïohi ïa ki bad u la leit ïathuh ha u Carl. Kum la shai mynstep, u Carl u la bitar ïa ka Rose. Bad ha ka por janmiet, ka kmie jong ka ka la ong, suki suki ngi la sdang ban duk. Ban pyllait ïa ngi na ka jinglehrain bad ka jingduk, dei tang u Carl. Lada pham ïathuh bad u, ngin sa kylla ki nongkhrong. Hangne la sngewthuh ba ka kmie jong ka Rose ka dei ka briew kaba bieit spah. Ka Rose haba ka ïohi ba ka kmie jong ka ka la ïam, kam banse ban rai ban ïathuh noh bad u Carl. Kum la shai ka sngi, u Jack u la leit wad ïa ka Rose ban ïoh ïakren. Hynrei ka Rose ka la leh kum bym mon ïa u, bad ka ong ruh ba naduh lashai um bit shuh ban wan ïakynduh ïa ka, namar kan ïathuh noh bad u Carl. Haba u Jack u la ïohsngew ïa kane, u la sngewsih bad u la phet noh nangta. Ha kawei ka liang, ka Rose ka la ïeit ïa u Jack bad ka kren ïa kitei ki kyntien ruh dei namar kam kwah ban pynsngewsih ïa ka kmie jong ka. U Jack, katba u dang ïeng sngewsih ha khmut jong ka lieng, bad la ïohi ba ka Rose ka la wan ban ïakynduh ïa u. Bad ha kane ka bynta, ba ka dei kawei na ki bynta kaba itynnad eh ha kane ka film, ba baroh arngut ki la ïakner ïa la ki kti ha khmut jong ka jahaj. Ka Rose ka la phah ïa u Jack ba un draw ïa ka dur jong ka, tang bad u mawlynnai khlem phong ei ei. Bad u Jack u la mynjur ïa kata. Bad hangne ngin ïohi ba ka Rose ka la law lut ïa ki jingphong jong ka. U Jack ha ka ryngkat ka jinglehraiñ u la draw ïa ka dur jong ka. Bad ka tarik ka dei ha ka 14 April 1912. Hadien ba la dep ban draw ïa ka dur, ka Rose ka la law noh ïa u jingdeng bad ka la ai ha u Jack ba un buh bha. U Jack ha ka jingbakla u la khum buh lang jingdraw jong u ha kata ka synduk ba buh ïa u mawlynnai. Hamar hangta ki la ïohsngew ba don ba wan briew bad ki la phet rieh noh nangta. Ki la poi sha baroh ki bynta jong ka jahaj, haduh ba kin da poi syndon sha ka jaka ba buh ïa ki tiar ki tar, bad la don ruh kawei ka kali bad ki la shong ha ka. Bad dei ha kane ka bynta ba u Jack bad ka Rose ki la ïadoh ïeit bad ïashongkha. Hadien nangta, ki la poi sha ka bynta kaba shajrong jong ka jahaj, bad katba ki dang ïadoh ïeit ki nongpahara, ynda ki la phai nangta, ki la ïohi kynsan ïa u lum thah uba heh. Ki la lynñiar bad pyrta ban pynphai kloi ïa ka jahaj, namar lada ki ïaid beit kan sa tyngkhuh bad u lum. Baroh ki pilot jong ka jahaj ki la ïaid ban pynsuki ïa ka, bad ki la ïaleh ban khun sha kadiang katba lah. Ki la pyrshang, hynrei sniewbok khyndiat ka bynta jong ka jahaj ka la ïatyngkhuh bad uta u lum thah, ha kaba ka kamra ba shapoh ki la sdang ban dap um. Hamar hangta u kapten u la wan poi, bad lyngba ka blueprint u la sngewthuh ba ka jahaj ka la pei, bad u la kylli katno kan shim por ban maramot ïa ka jahaj ban pyllait im ïa ki briew. Hynrei u trai ka jahaj u la ong bym lah shuh ban maramot, namar la shna ïa ka da ka nar. Bad u la ïathuh ruh ba ki don sa tang khyndiat ka por, namar ka um ka la kiew stet shapoh ka jahaj. La ïohi ruh ba ki briew jong u Carl ki la ïathuh ba ka Rose ka don bad u Jack. Kumta u Carl u la ïasuh buit bad u nongbud jong u, bad u la pyntip ha ki pulit ba u mawlynnai jong u u jah na ka synduk. Hadien ba la khot ïa ki, bad hamar ba ki poi, u nongbud jong u Carl u la thep ïa u mawlynnai ha ka pla jong u Jack. Dei na kane ka daw ki pulit ki la kem ïa u Jack bad kynnoh tuh ïa u. Ha ka shi bynta ka jahaj ka la dap um, hynrei u Jack pat u la shah teh ha kawei ka kamra. Baroh kawei ka jahaj ki la sdang ban ïakulmar, ha kaba la ïohi ba ki briew ki la ïamareh lamwir na ka bynta ban pyllait ïa la ka jong ka jingim. Bad la ïohi ruh ba hapoh kane ka jahaj ki don bun ki lieng kiba rit kiba lah ban shong haduh 65 ngut ki briew. Hynrei na ka daw jong ka jingdon kiba riewspah, la pynshong tang 12 ne 20 ngut ha kawei ka lieng. U kapten haba ïohi ïa kane ka rukom shong ba heh jong kiba riewspah, u la hukum ban pynshong noh shuwa da ki khyllung bad ki kynthei. U Carl u la phah shong ïa ka Rose hapoh ka lieng bad u. Hynrei ka Rose ka la kyntait bad ka la ong ba kam ïeit ïa u, hynrei ka ïeit ïa u Jack. Bad ka la pynthiew ruh ïa u na khmat, bad ka phet artat ban leit ïarap ïa u Jack. Ynda ka la poi ka la shem pynban ba u Jack u la shah teh da u kynjri. U Jack u la ong ïa ka ba kan leit pan jingïarap noh na ki briew. Hynrei ym don ba ïarap ïa ka, namar ma ki ruh ki la phet lamwir ban lait im ïa lade. Ha kum kane ka por jong ka jingkut lad, ka Rose ka la ïoh ïa uwei u sdi, bad da uta u sdi ka la leit ban pom ïa u kynjri. Bad baroh arngut ki la phet nangta. Haduh kin da poi sha ka bynta ba sha jrong jong ka jahaj. Ka jahaj Titanic ka la sdang ban ngam lut shapoh. Baroh ki briew ki la phet lamwir ban pyllait ïa la ka jingim. Hynrei ka Rose kaba la shong ha ka lieng ka la kynthih ban leit phai biang sha ba don u Jack. U Jack u la ïam bad u la kylli balei ba ka kynthih na ka lieng. Bad ka Rose ka la ong ba kam lah ban im khlem ma u. U Carl haba ïohi ïa kane u la kiew ka jingbitar bad u beh da ka suloi ban pynïap noh ïa ki. Ka Rose bad u Jack ki la mareh lamwir, ki la phet nangta. Ka um ka la nang kiew stet bad la ïohi ïa ka Rose bad u Jack ba ki la mareh bad ki la ïakynduh ïa u trai jong ka jahaj ba u ïeng sngewsih marwei. Ka Rose ka la kylli balei ba um treh ban pyllait im ïa la jong. U trai u la jubab ba namar ba um lah ban shna ka jahaj kaba biang, ka lah ïa u ban ïap kumne. Baroh sawdong la ïohi tang ki jingïap suda. Iwei ïa iwei ki la ïakiew halor jong ki. Ka Titanic ka la nang ngam nang ngam. Ka um ruh ka long kaba pjah shaba palat, ha kaba ki briew ki lah ban im tang hapoh jong ka 10 minit. Ka jahaj ka la nang ngam nang ngam bad ki briew ki la sdang ban phet kulmar. Don kiba la hap sha um, don ruh kiba kiew sha jrong sha ka bynta kaba ym pat ngam ka jahaj. U Jack ruh u la ïalam ïa ka Rose sha jrong bad ka jahaj ruh ka la sdang ban ïeng. Ka Rose ka la ïohi ba bun kiba ïap bad ka pynkynmaw ïa u Jack ba nyngkong ruh ki ïakynduh hangta. Don kiba hap na jrong bad don ruh kiba kynthih khnang hapoh um. Ka kmie jong ka Rose bad ka paralok jong ka ki la ïohi ïa ka jahaj ba ka la kdiah arliang. Shiliang ka jahaj ka la ngam shapoh um bad kawei pat ka la sdang ban ïeng beit sha jrong. Bad la ïohi ruh ba ka Rose bad u Jack ki la ïeng ha khmut duh jong ka jahaj ba ki bat ïa ki nar. Kane ka dei ka bynta kaba i shyrkhei tam ha kane ka phlim. Uwei hadien uwei u la nang hap bad nang ïap. U Jack u la ong ïa ka Rose, wat tieng, namar kan sa ngam shapoh. Bad skhem ïa nga bad wat nym pyllait ïa ka kti jong nga. Ka jahaj ka la ngam lut shapoh. U Jack namar ba u ïarap ïa ka Rose u la ngam shapoh. Katba ka Rose pat ka la ïit bad pyrta ïa u Jack. La ïohi ruh ïa uwei u briew uba pynngam ïa ka Rose shapoh. Hamar hangta wan u Jack bad u la kurai ïa uta u briew. Hadien kata u la ïalam ïa ka Rose sha kham pajih bad lap ïa kawei ka lyntang bad u la pynkiew ïa ka hangta. Bad u la ong ïa ka Rose ba kin sa lait im namar kin sa don kiba wan ïarap. Hadien kata la ïohi ïa ki shipai duriaw kiba la sdang ban wan da ka lieng ban ïarap ïa kiba dang lait im. Bad hangta la ïohi ruh ïa ki briew kiba la ïap khriat. U Jack hashwa ba un ïap u la ong ïa ka Rose ba kin sa wan ban ïarap. Ka Rose ka la ong ïa u Jack ba nga ïeit ïa phi. U Jack pat u la ong ïa ka Rose ba wat tieng namar phin lait im lada long kumno kumno ruh. Ki shipai duriaw ki la sdang ban leit wad ïa ki briew. Hynrei ki la i pynban ïa kawei ka kynthei bad iwei i khyllung kiba la ïap. Bad ki la ong ba ki la slem palat. La ïohi ruh ba ka Rose ka rwai bad ka la ïohi ïa ki shipai. Kumta ka la kyrsiew ïa u Jack ba ki la wan ban ïarap ïa ki. Ka Rose ka la sdang ban kyrsiew ïa u Jack, hynrei u Jack pat jar jar um kren ei ei. Ka Rose ka la sngewthuh ba u Jack u la ïap, kumta ka la bat ïa ka kti jong u bad ka la ïam. Ka Rose ka la sdang ban pyrta ïa ki shipai, hynrei kam lah namar ka jingkhreh palat. Bad ka met jong u Jack suki suki ka la sdang ban ngam shapoh. Ka Rose ka la hiar na kata ka lyntang bad ka la ïohi ïa ka jingput ha uwei u briew ba la ïap. Bad kumta ka la leit shim bad ka put shiput haduh ban da ïohsngew ki shipai. Bad kumta ki la wan ban shaw ïa ka. Ki shipai ki la ïoh ban pyllait im ïa ka Rose. Bad mynstep ngi ïohi ba u Carl u wad ïa ka Rose ban pan noh ïa u mawkordor. Hadien ngi ïohi ïa ka Rose kaba la tymmen ba ka bat ïa u mawkordor bad ka ïaid shajan ka um. Ka Rose ka la peit khadduh ïa uta u mawkordor bad ka la bret noh. Bad tang katne ka story ka la kut. Khublei shibun.